Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Seng Samla Madan Ryrting ha ka 4 tarik u Nohprah 2024 ka la leit ban ujor ha u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Pynïaid Sing Syiem, halor ka jingïohthied jaka jong ki bar jylla hapoh u pud u sam jong ka shnong Madan Ryrting. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u President jong ka Seng Samla Madan Ryrting, u Bah Nelson Kharkongor, u la pyntip ba kane ka dei ka sien mynnyngkong ba kum ka Seng Samla ka lap ba kan don kawei kawei ka Nepali kaba ïohthied ïa ka jaka na kawei ka longkmie Khasi hapoh ka shnong Thembasuk, Madan Ryrting, ha 16 tarik u Nohprah 2006. U la ong ruh ba ka Seng Samla ka la kyrpad ïa u CEM jong ka KHADC ban leh ei ei halor kane ka jingïoh ban thied jaka da ki bar jylla kaba long ruh kum ka jingpynkheiñ ïa ka aiñ Meghalaya Transfer of Land Regulation Act ka 971. Ngi la lap, ngi la shem ba ki don katto katne ki Nepali ki longïing. Te ngin ym pynpaw kyrteng namar ba ki don ki jinglap na ka liang ki para paidbah hi, nongshong shnong ba ki la lap. Te bad ngi la pynpaw ruh ha i ba katkum ka aiñ hi jong ka khyndiat kaba hynriew, nangta de ba ha kaba dei bad ka Meghalaya Land Transfer, ka regulation ba 978, ka shem ba ka dei ka jinglong be-aiñ ban thied ïa ka jaka ne ka khyndew ka shyiap kaba hap hapoh ka jaka jong ki tribal, kane ka tribal land. Te ngi pynpaw ba kane ka jingujor na ka liang jong ngi mynta ka sien ba ngi kyrmen ruh ba na ka liang jong ka council kin khmih bad kin shem ïa kata ka mynta ka kynti ban kin peit bad kin tohkit bha bad kin ai ruh ka jingpysa kaba khuid kaba suba bad kaba hok ruh, khnang ba kan ïaid beit ïaid lynti ha kaba ïadei ka jingshongsuk shongsaiñ, ka shongshngaiñ ha shnong ha thaw. Khamtam eh na ka bynta ka lawei hi jong ki, jong ngi kiba dei hok ki trai ri trai muluk. Namar ba katkum kane ka aiñ hi ka long ba ki la ïaid pyrshah. Te kyrmen ba na ka liang council ruh kin shim khia ba ki la ong ruh ba na ka liang jong ki ki la kloi ban ïa don bynta lang bad ngi ba kin peit halor kane ka phang, ba kin peit pyrman, ba kin ïa bud dien ïa ka, khnang ba kan long ba ïaid beit ba ïaid lynti bad ban ïoh ruh kata ka jingshongshngaiñ shnong. Te kane kaba ngi lap mynta ka sngi ka dei tang ba katto katne tylli ba ka jinglap ngi, ngi lap hapoh shnong jong lade mynta ka sien. Hynrei kumba ka la don lypa ka aiñ, ngi kyrmen ba lada don sa kino kino hapoh ki shnong, hynrei lyngba kane ka jinglap mynta ka kynti, long kan long kata ka message ba kumba shu long noh ba ym ailad than ïa ki briew ba na bar jylla kin thied jaka ne kin thied jaka ba kin shong neh hapoh ka ri Khasi jong ngi. Ba kham ba ïa kane hi long ngi lap lypa na shnong, ka long na la ïing, bad ngi kyrmen ba ngin poi beit sha ka thong bad kan long kaba shngaiñ mynta shu. Te la kam hi ban ong ïa kiba wan hi nabar, bad kiba bun hi, kumba ngi la lap ha shnong la jong, ka long ba ngi hap long kum ki trai ïing lane ki trai jong ka building. Haba ki ai wai, ki nongsah wai, ki dei ban pynbiang haba ïadei kot ka sla kaba biang, kiba long genuine, ba ym dei ban shu ai wai lyngngoh lane pathar ïa kat kiba wan tang kaba ïoh pisa. Kumba ngi ju lap ha shnong ba ki don ki briew ba ki ïa thied ïing, hynrei ki trai da lade kim shu sah. Te ki ïa buh da u caretaker kumba shu ong noh. Te u caretaker shu mut lada u ïoh commission, te u ïaleh kumno ban pyndap ïa ka ïing, da long kumno kumno ruh. Bad lyngba katu ka jingpyndap jubor jong u ïa ka ïing khnang ba u ïoh ka tulop kaba biang, katu ka long ka jingma namar ba u wan ïalam kat kiba wanrah ka pisa. Hynrei um shym peit ha kaba ïadei bad ka kot ka sla ne um shym pyntip ha kaba ïadei bad ka bor shnong ne ka bor jong ka dong. ïaid lait na ki samla, na ki longkmie, ïaid lait na ka dorbar shnong hi baroh kawei. Ngi shaniah ha ka long ka bor jong ka aiñ, ai lad ba ka council bad lyngba kaba dei ka tnat ne ka shnat treikam jong ka ba kan shim ïa kane ka sienjam khnang ba kin ïoh ba kan long kaba ïaid beit ïa ka lynti bad haba ka dei kiba long ba pyrshah ïa ka aiñ, te nga tharai ka aiñ hi kan shim ïa la ka la jong ka bynta. Ka jinglap jong ngi na ka liang jong ngi, ngi lap kumba lai tylli. Bad hynrei nangne shakhmat ngin dang pyrshang hi ba ngin ïaid lynti ba ngin ïa bud dien biang ha ka jingïaid lynti jong ngi, ïoh ba ngi lap biang sa kumno kumno ïa kaba hadien ngin sa ïa pyntip biang sha kaba dei ka bor jong ka aiñ.